Na ka bynta ki khubor kiba man ka sngi, subscribe ïa u Antor News. Khublei phi baroh, kine ki long ki khubor ba mynta ka sngi. Ka seng JSU South Border Zone ka la leit ban maramot hi ïa ka surok ha shnong Borghat, namar ba ka ïoh jingtip ba ki paidbah ki shem jingeh ha ka leit ka wan na ka jingtwa ka khyndew. Katei ka jingsniew surok bad ka jingeh da ki bnai namar bym shim khia ki nongtrei surok ka sorkar naduh u Maharlal jong ka thaiñ. Kane ka jingtwa ka surok ka pynwit ïa ka leit ka wan ki nongshong shnong. Ka seng JSU ka la shim khia ban maramot shuh shuh na ka liang ka seng, ki la dep pyntip bad kyrpad ïa ka tnat PWD ban shim khia ban pynbha bad pynkhuid ïa kane ka jaka ba twa ha surok. Ha ka kumne jong ka tnat PWD kam treh satia ban pynbha, tad haduh ba ki dkhot ka seng ki shim khia ban pynbha ïa kane kaba twa surok khnang ba ki paidbah ka thaiñ kin ïoh lad ban leit ban wan kumba ju long ban ym pynthut ïa ka khaïi ka pateng, ka siew ka tda sha ïew sha hat. Gun mi khlan, klang, klang, klang.